kum kajing no senyang ban Kyrshan yang kajing don kam ka Skul Nomiwel Memorial Secondary School ka badon ha Nongpoh karat Nongpoh Sports Committee kala penlong yang kajing Lehkai football match ha pedeng ka Shillong Lajong persya ya karat Nongpoh Hamadan NSCA mini stadium ha paham sim kum bandra Kheru ya ka National Sports Day ha kane ka sngi ha ka bakane ka jinga Lehkai lawan bansaki daki kena school kinong hikai ka Nomiwel Memorial Secondary School u officer ka district sports riboy district kinong yalam ka right nong lingdo kirang ba shnong bat kiseng bhalang baper ha kane ka jinga Lehkai ka right Nongpoh kalayo bat penki jar ningkong henrei pat hadin katto kat ne minute ka Shillong Lajong kalayo pat ban penpai kelashi gol ya ka right Nongpoh ha ka bakhat du jong ka jingya Lehkai kine ki atli ki team ki lapoi da ka tie breaker ha ka ne ka jingya khun ling ba ka tie breaker la yo ra jing job da ka ra Nongpoh persya ya ka Shillong Lajong. Kalau kata naik dengan apa mesin dah. Oh, ni dia. Ini yang